Nakaliang kanong tlo matan Marman Development Forum kabalatibro kum ka NMMDF kalakot Khot Wer baro ke Paidbah nong song snong baniwan sakhi daladesha ka program kabanlong ha ka arpandru tariko nailur arjar arpasau kajaka kanlong ha ka snong umdan kaban sedang nadu ka spel bajemen step en sedang shwaya ka program da ka jingelekai football jong kirang yalekai jong kitay kelai teli kitany banya aireng kawai katimnya kawai pat katim Hakane kasngi en samya ki khosnam shaki khana pule ki bana kathan nong tlu mathan ban marman ki bala paspa haka HSSLC exam jong snam arajar sau kuman penslur ban ai mensim shushu ya ki jing pule jong ki bakham shakman Shu ban penpo penping ya kane ka program kin sadon ki jing shat bat ki jing roi tanrai jong ki tei ki lightly ki than badru en sawan pen shongshit da ki nong roi ki bala pau jong ki ne ki than kumi ba rigid khumdej iba shan bor terang bat kiwe ki nong shat bat ki nong roi ban pen shongshit shu ya ki Paidbah ki bawan ban sakhi ya kane ka program en sawan temro now DJ bana shlong ha kane ka program